Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ni pediang supaya pi syakane ke program kimat mentara janmiat sni balang ka Tarik Rymphang arjar arpsan. Ni sedang syua dakimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Ki kertong ki banya kun ya ke election MDC arjar arpsan ha Councilor Autonomous District Council ki don shispa sanpu prangut bat nagini tangkat arngut ki de ki kentei. Habapai ya ke jingdon ki kertong ha ki district beper pan ha East Council's district ki don prapalai ngut ki kertong nyow ngut ki shenrang bat ngut ki kentei. Ha West Council's district ki don kat kendai ngut ki kertong kat prangut ki shenrang tang marwai i kentei. Ha Eastern West Council's ki don kendai ngut ki kertong bat tang iwai i kentei. Ha Southwest Council's district ki don kat wai ngut ki kertong bat barok ki dei ki shenrang. Ha civil subdivision sok rapat ki don shipongut ki kertong pat i don tang iwei i kentei. Ha Giant Hills Autonomous District Council pat ki don shispa kat saungut ki kertong shispa nyongut ki dei ki shenrang bat nyongut ki dei ki kentei. Ha West Giant Hills District ki don reupongut ki kertong san nyongut ki shenrang bat laingut ki kentei. Ha East Giant Hills District ki don saupu arngut ki kertong laipu prangut ki shenrang bat saungut ki kentei. Kat baha Amlarem Civil Subdivision pat ki don kat arngut ki kertong bat barok ki dei ki shenrang. Barok ki kertong ki bayakun ha KHADC bat JHADC ki don arspa nyopu arngut arspa san pelaingut ki shenrang bat kat kendai ngut ki kentei. Sangut ki kertong ki bala mi syakmat ban aireng ha ke election syaka Council's Autonomous District Council. Kila penkesan ialah ki jongkinia ha ke common platform bala pelong da ke maulai town dorbar ha ke senong maulai selai karya ha ke Tarik Rymphang arjar arpsan. Kisan ngut ki kertong ki kentop ya ki laingut ki kertong independent kata ubak tei borlang patau ubak proses di saukme bat ubak sei borlang lengdok nong lai kat ba arngut ki wei pat ki kertong ki long kakong Daniela nong lai na keseng BJP bat ubak wanseng jerwa na keseng Congress. Superintendent of Police jongka East Council's district ubak Vivek's aim ula pentip basan perton ki pulit ke Jylla na Western Range lapan na ke bentaban pahara haki kendai spa live way teli ki polling stations ki badan ha East Council's district bat haki polling station ki bala ban mi ke jingkulmar ha ke election syaka Council's Autonomous District Council ke ban salong ha ke arpu Tarik Rymphang arjar arus. Ubak poleng do ubalong nong yalam jongka United Democratic Party ula bu jingkeli halor ke jing bempenrung jongka Voice of the People Party ya ke jing dawa ya ke Article 371 ha ke manifesto jongka kum ka wei na kimat jingkular ha ke election syaki artli ki Autonomous District Council ki ban salong harilom kasi bat rilom jaintia jongka Jylla. Ka VPP ha ke jingpen like ya ke manifesto ha ke election jongka ying dorbar thau an belalong haus nem arjar arpulai kalau kular ban penbor ya ke sorkar pedeng bandawai ki lat jing ya da bakerpang nak bentar Jylla Meghalaya hapo ke Article 371 jongka riti sensyar jongka ri India. Kinong yalam jongka United Democratic Party kila pelai pai ba ya ke manifesto kepadon arpo teli kimat rekam ban pun urlong lada ke UDP ke Yoklat biang ban yalam ya ke Executive Committee hadian ke election syaka Councilor Autonomous District Council bat ke Giant Hills Autonomous District Council ke ban salong sian mentau benai. Ya ke ni ke manifesto la pelai pai ba da kinong yalam jongka UDP ha ke jingelang kepala long ha office rekam jongka party hapo ke jingelang jong senior working president ubak Paul Lendok. Ka New Trap Youth Council hapo ka jingelam jong secretary ka education cell uba en lang sawen kala lek banya bendu yau commissioner and secretary jong katanat pulih putih u Vijay Kumar Mantri ban panjing pensyai hakapai day bat ka jingpen benar like kam da ka Meghalaya Education Recruitment Board haki college sarkar hakapai day bat ka post assistant professor lecturer haka subject kasi subject garo bat ki wei subject.
ka HYC kalabuk jengkeli ba kumno ka Meghalaya Education Recruitment Board kabuk ha ka kerdan unreserved ya ka wei ka post na ki khandai teli ki kam hikai ha ka post assistant professor lecturer ha ka subject khasi bat ka wei ka unreserved na ki shipau teli ki post ha ka kam hikai ha ka post assistant professor lecturer ha ka subject garo uba dispersing rani wei na ki rangba o baju wajing tip lengba ka Right to Information Act upen pau ka jing sngo penyau ba ka jing trekam ya ka RTI ha ka ni ka Jylla kadang dekok ba ka jing dekok ka dai namar ka jing bom shim khia bat ka jing le bom so nyu jong ki public information officer ki badai ban ai ya ka jing tip ki ba hok shaki pai ba uba dispersing ulapun pau ka jing sngo bitar ba wat ka office jong governor haba hun kinong wat RTI ya ke jingtip bakipan na kita nak terekam ke sarkar India upha ya ke city ban pentip balale kat bahagani ke Jylla pat kimle kumta ula keno bakane ke dai namar ke jing jabo jong ki PIO ki baburi ya ke jingtip ki baki dai ban ai kalong ke jing sarong ya ke Jylla Meghalaya hadian bu usamla pensngan kurba ubala arpui sistem kerta ula job ya ka khusnam bankong na ka benta ka Meghalaya ha ka lumpung ya kai 38th National Games ke balalong ha ka Jylla Uttarakhand usamla pensngan kurba na ka snong Lauburwa Rymphang district ula job ya ka takma renong ha ka men's slalom K1 event ka balalong ha ka Tarik Rymphang arjar arsa Menteri ke sarkar Jylla uba kami ya katana jengok kai Pyrthei uba Paul Lundo ula ong ba ka jingpen kenria ya ginong de madan kandang simpor namar ka jingwan no jong ka election ki autonomous district council hari lom khasi ba rilom jaintia Shushu ula ong namar ka jingwan ka election kumta ki officer na kitna trekam prepare ke sarkar kin hap ban lek ban pendep shwa ya ka kamram election kun tupru wat yau sembut menteri rangba uba kami ya katana penroi sot ka Meghalaya State Pollution Control Board kala le da ka bateng da ka penmi ya ka hukum ban khang kherdep ya ki hinreu teli ki karkhana ki badan ha ka snong bernihat na ka jing penmi ya ka tedem jabo ka bakta ya ka koi ka khia jong ki pai ba bat ki ba pen khenru ya ki an ya da mariang environmental engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board uba F lalu ula pentip pakini ki karkhana ke bala syak khang kherdep kilong ka Sham Century Ferro Alloy Private Limited ka Khasi Alloy Private Limited, ka Nalari Ferro Alloys Private Limited, ka Pawan Casting Private Limited, ka FW Ferro Tech Private Limited, bat ka SR Bioproduct Private Limited. Menteri ke sarkar Jylla ubak mi ya katana boarding Abu Tahir Mandal ula ong bak sarkar kadang wat yaki kenhon simet ki ban bay pisa naga benta ban kentiu ya ke jing penmi boarding ha ka Jylla. Mandal layato bak sarkar kala penmi ya ka power policy ke batamai ka penslor ya ki company penmi boarding ban bay pisa kador bar kor nong klau ka balalong ha ka Tarik Rymphang arjar arpsan ha ka snong pernai kala sakhi ya ka jingi simenta da ki spangot ki parakor parajat nong klau ki bala poi ya ka dorbar hagani ka dorbar kor lapan sngai lang da ki rangba kor na ki senjuk ki rangba kor ka bri new trap ban kentu kan pam ya ki parakor paraka na ka benta ban penek pensa ya ka riti kengkor kengka na ka kmi ki rangba kor ki bala kren hagani ka sengi gilong uba RL Karpran uba Erwin Kis im sutnga baruba Rafael Wajri nalor ki rangba kor nong klau ba kentup yu ba S nong klau uba yaine nong klau uba pensyai nong klau bat usordar ka pernai uba El Karpran pentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kari ka sarkar Telangana kalapan bena khusnam shiklor tengka ya ka Gonggadi Trisha kanong yelak kai kriket jong ka India ka bala shim ya ka benta ba kraw ban Punjab ya ka kanhon yelak kai kriket jong ka India haga under 19 World Cup nalor kani ka sarkar Telangana kalapan benaru bahkan ai shipolak tengka ya ka Druti Kesari ka ba donlang ha ka kanhon yelak kai jong ka India kumju ru marshi polak ya ka head coach ka Naushin Al Khader bat ka trainer ka Shalini
Ka office jong ka Nationalist Congress Party kabala yalam da u Shara Chandra Pawar kabadon ha Thiruvananthapuram kala syak penjat penpra ha kesing balang ha jing pen ibor pedang ki arteli ki kenon jong ka NCP ki baya pat ya pra ka NCP jong syarat Pawar ha Kerala kala kat Arliang kawai gadai ka kenhon jong u Sasindran bat kawai pat ka kenhon jong u Thomas. Menteri ke Sarkar India Manohar Lal Khattar ulapan pau ke jingsngo scam baka BJP kan job ya ke election assembly hadali pat kan yok ru ya ke jingbun pai ban sansyar marway. Ulaong bagi pai ba kila yo isyai kedar kumno ke Sarkar balai lamdau Arvind Kejriwal ke trekam hadali hagini ki shipos nem ki bala letno kumta ulaong bagi pai ba ke Delhi kila pai kemat mentah syak BJP. Kakenhon jong ki kontraktor ki bana Karnataka kila lek pengam yaladi ha sanggam kabadan ha Prayagraj ha kapor penolong ya ka Mahakumbh Mela bat ha kane ke jing pengam jong ki yaladi kila duai ru bakin yo no ya ka bel jong ki kebala pensa haduk menta da ka Sarkar Congress ka video jong ke jing duai gini ke kontraktor kala sapriang state ha social media. Kakmi jongka junior doctor kaba lasyak penyap HRG Car Medical College and Hospital kala kentu ya ki ba baki day ban mi piang sya surok haka kandai tarik Rymphang namar baka day ka sngi kha jongka kon jongka kala kerpat ya ki ba lengba ka jingkren jongka haga video ka bala pensapriang lengba ki social media kakmi kala penpau ka jing sngo diau baka kon jongka kala syak penyap naduk ka kendai tarik unailar arjar arpsau nrei haduk kani ke kenti ke pementa kampat yo ya ke jingsya mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ka Sarkar jong ke United States of America kalapan benar bakala laplut ya barok nreu punyo teli ki met yap ki bala yap ha ke jing Pyrthei ke lingsun ha Washington nakini nreu pun reu ngot la itu kat ba weipat haduk mentaruk kimpat itu mentapan kakam kepadang sa kadai ban penkhoj ya ki lengkhot lengkhai baro na ke jaka ke bahap ke lingsun kuman sipan kan mau ke lingsun ke bakit reu sangot ki brio kala Pyrthei hasun namar ke jinge tengkho bat ke helikopter ki sipai ha ke por bakimut panhiar ha Ronald Reagan Washington National Airport hapo jong ke helikopter ki don laingot ki sipai ke Cambodia kala pha ya ke kenhun sipai ke ba laispa san pusan ngot bakan top ya ki prapan remote ki kintai bakin lek ya trailang bat ki sipai jong ke United Nations ki badan ha South Sudan Central African Republic bat sha Lebanon kani gede ka kanhon ka ban mi bujli ya ka kanhon ka barim ka bala pendep ya ka jing shakri ka ba shisnem kanti nakini nyo pulai ngot kin lek cha South Sudan kandai pu prangot sha CAR bat shispa prapusangot bat sha Lebanon ka Singapore kala ajing menjur ya ka ain ke balawan rak thamai ya ke bala tip kum ka Maintenance of Racial Harmony Bill ka ain ke batmu ban tek song ya ka syongsuk syongsan ya pedang ki jaj penriu beper ki badon ha Singapore ka Singapore ka dei ke babun tam ka jingi syong kle ha pedang ki jaj penriu beper ka babun ki dei ki nong China ki badon kumba 9.9% kinong Malaysia kat lai 0.9% but kinong India kendai persen ka Pakistan Tehrik Insaf ka seng ke badan kaliang Persya ha Pakistan kala penkrek ban pelong da ka jingye khi ke ba he ha barok kawai dari Pakistan ha ka Tarik Rymphang bandawa ban pelong da ka election ke batmai ka PTI kala penbena ya ka Tarik Rymphang kum ka sngi ke badum ha barok kawai dari Pakistan namar dei ha kani ka sngi baki sipai ke Pakistan kila penklem da ka bor ya ka Sarkar bayalam ka PTI hapok ka jingyalam jong u Imran kaling sun jong sipai ke United States kan wan ban penhiar sya India arspa sangut ki poiwer ki bala poi sya US klem ki kot kisla di babiang ki babon na kini poiwer ki dei na ka Jylla Punjab bat on penhiar ya ki ha Amritsar kani ka dei ka jing sedang baka US kan penpai no ya ki poiwer na India bat kan sale syu kam hadian ka India ru kam don jing sngo ya kani ka jing le jong ka US bat ka pediang sngo bhai ya ki brio le jong ki barung be an sya US bakin wan pai no syakari le jong
Chu kilong kimat, ko play.